Kublai pi baro kibaya phai ni ka program jongi hakani ka por ni pidang su phai pi baro kibaya phai na kawai ka por kawai ka pat ban pet ni program jongi hakani ka por menta ngin ya kren sepang ka subject jonga jingle banga kerpa de pi ban pinya pet lang ban ngi hado anda kut hakani ka program ti shwa bangin ya sedang ngakwa ban kerpa di kinjai ban ngobha ban sedang na ka jingdoi tôi nhìn thấy đuổi có bao nhiêu yêu bà neng cả nô thiang ở trai bị lạ ban dội cái này cả lạt cái bang lạ ban pule nên cái chồng mẹ trai bà shua bangin yat shakmat ban sotho cái này kitab kum Marcos ngadua trai ban men pendap ini dok men sembakut ban pensyai shangi trai bat kum juro ban men lạ ban pensyai shakiu bas ngap kum juro kut khu ini bat ru kiba ngap cái này cái lenong bang ingin saya keren mentah kini baru doa keteng cung Yesus Kristus amen amen ya hakani ka program jongi ini keren pang ka subject jong ka jingele bat nga menta dan ikinjai ala kriti bat ibanshan kiban ya pensengut ho ya kani ka subject ka bangin saya keren menta na ka kitab jong Marcos bat nga ade hami ngamon pangan saya rap ban pensengut ho lem yakini ki khubor ki badan lingba ka kitab jong Marcos ti banya sedang nya pet kendiat naga khot spellen dat jongi ka ba shem hau Marcos ar nong de khot ka ba ar phnyo ba apu pra ka ba ong teula ong halat teula ong haki la thau ya ka sabaton na ka bentau breu ubreu na ka benta ka sabaton bakum ta te ukhun ubreu ulang utrai jong ka sabaton ru Marcos ar nong de khot ka ba ar phnyo ba apu pra Karbang ia pule ka kitab jong Marcos. Ni siya bon ke jing hikai jong Jisu hang ni. Balarang i phai so Marcos aran nong ka khat ban kong hadu ban reu kong ka khat ban kong lai ban reu dan ki jing ya tho khana ki ba Jisu ya tho ki ba hikai ya ki jing hikai jong Jisu ki ba pen pau persha ya ka jing hikai jong ki nong elam niam hakini ki por jong Jisu. Ban ngin i hang ni ba kumno Jisu u penhikai yang i ban kumta ki brio ki ba bot blai ban bot yaki nong le niam jong ka juk jong ka perthai te ladangi ya phai ban ngash ka sngi nang kong jong ni ka lenong jong ni ka subject ni ka dei ba penkhia yo ba yap shiliang ba penkhia yo ba yap shiliang ada pidan ba ki bible jong phi phila ban phai ban nga show Marcos ar lenong ka khot ban ning kong hado khat ar Marcos ar lenong khot ka ban ning kong hado khat ar ngi ni ka jing tho khana ngan chupen lengkot ngan pule lot ini baro phila ban phai ki bible jong phi ban e pet ki ni ki jing tho ang ni ka jing kli ka bo ang ni ka dei ke ka ba uba yap shiliang ukmi lenti haba laya lam yo u shu Jisu bar ka e wala yo pdiang hani la phi pet ka ni ka jing tho khana ang ni ngi i ba udan uni wala yap shiliang wala sha wanya lam shu Jisu udan ni ka jing duna jong ka khot met ukwa ya ka jing sumar jong ka khot met jong u handai ka ei ka bangi sham hani ka long ka ba sngotan nat e bu Jisu u la juba be kata ka jing kwa jong u kata ka jing thang jong u ban pen khia e u bat kum jo ru ulama be ki pop jong u to ngin ya phai ngi shi ka bible jong i akat khot ka ba khandai jong ka jo ka len nong ka ba ar ka ong kanu ka ba kham jem ban ong ha uta uba pang yap shiliang lama be ki pop jong me ne ban ong to yeng to ra no e ka jing thia to yad ru ka ba khpau henrei ba phin yo tip ba khon ubreu u don bor ka khandau ban ma be ki pop u ong ha uta uba pang yap shiliang ha me nga ong to yeng jot ra no e ka jing thia but let no shalayeng de kumni ru ula yeng barula ra no e kata ka jing thia ula mi no de hakmat jong ki baro kat ba ki dang kindet no baro bat ulaya ro yu blai ki da ong menno ru ngim ji yo i kat kani tingi i hang ni ke jingle jong Jisu ye ki bre ki ba wan sha u ban yo ki jing sumar na ka khot met jang jing duna ka khot met u Jisu i ba kim dan kam tang ye ka jing sumar jang ka khot met hande ki dan kam ru e ka jing sumar jang ka jing long kenjamen sem bat ulama e ki pop jong ni u bala yap shiliang bat haba ki ni ki nong le niam hang ni ka por ki i ya ni ka jingle jong Jisu ki la bishni ki ong ba balai me le persha ya ka mon jong u blai henre u Jisu hang ni u pen i ba ka jing long jong ni ki nong le niam ka le ka ba bakla ba ki kim i tho
ya ka jinglong jong Jisu te kum juru ladangi pai sha ka kitab jong Maika ka lenong ka ban rio long ban rio khot ban rio phra hangni ki batai bo Jisu upen ba kini kinong yalam niam kila klet no ek ka ba ki de ban le jaka ba kin ya kata ka jing long niam ka ba kin jaman sim ka ba itho yo jing don kam jong brio ndai ki yat bakla no da ka jing le kat ka man jong ki hi te Jisu wan ban pen shai ban pen bahai kata ka jing le jong kini kinong le niam ban pen ba ki brio ki don kam ya ka jing ma jong ka pop te kan ni ka de ka jing hikai ka bang yo na kan ni ka sngi ban kong na kan ni ka kitab jong ni tingin ya show kham shakmat ba kwa ban kli ni ban shan ke ke jing hikai ka bangila ban yo na ka sngi ka ba as ng ba penyarap sng tho la mingi Wangi pet Jepang sngi ke ba al ngi hang ne ke ba kran Jepang ke ba khot ya ulebi bat ke jingkeli Jepang ke jing sha jin it hakane ke lenong lang ya pet kane ngi ki altli ke jing hikai ke ba Jisu u ai ke jing hikai ki ke jing hikai ki long ke jing apel ke jing hikai jo Jisu ber ke jing apel jong ke jing hikai balang te hakane ngi nang Marcos ke long ke ba ar ke khot ke ba khat lai hadu ar ar ki jingkli ki baningkong ba ki don kini ki jingkli ya Jisu kadaw kolong ba ba ki pet yu Jisu ki ba Jisu u ya bat u ya ju ya jan bat kine ki nong krong kat ba ya kini ki nong krong pat ki jiu ki ju ken ba ki dei ki bru ki pop om tang punta hadu ba lada piu ba lada kine ki nong krong kini ki pop ki da wan rung hayeng la ken ba ya baro ki tiar ki badon hangta la ken ba ki long ki bom khut hadu kata jing ken jong ki jiu ya kini ki nong krong dei da ki pet yu Jisu pat uwan u ya bamlang bat ki bat u ya ju e jan bat ki te kalong ka penlong ya ki ka jing kli ya ki dei kamlong ka ba phla ba ki kli na mar la hikaya ki manong kata kurukom dei ki kli pat ne wen ba ki senran ki ong ba balai unu Jisu ya bat ki ba pop ya ju e jan dei Jisu ujubab kajing jubab jong Jisu kamlong kajing jubab ka ba dop pendom ya ki rei ujubab da kalang kum da kajing burom ya ki rei uai da ki nuksa ke nuksa ka baningkong ba uai hakane kalong ba lada ubriu ba sitom udon kam ya u doktor kum unong penkhia baru pensyai ru elade ba ulong uta unong penkhia ha kajing long ka ba kenjaman sim man ma pi ki pop ba Jisu uwan hakane na ke benta gitu ki breu ki ba pop om na benta gitu ki breu ki ba hok ting dai pet pat kawe pat kajing ya kajia kulong kajing ya tainia nang iya ka dukot ka ba khat phra du ar phar ka kran phang sa kawe pat hakane pat ki don pat ki jingkli susu ki ba kli ya Jisu jingkli ki ong ba balai ba kini ki senran ju Jisu kim ya sha jing it kat ba u Yohanes mat kini farsi pat ki ya sha jing it balai tek ke jubab ba Jisu ujubab haki ujubab da ka farsi haki ke ba uang ba hato kalong ka ba kalong kumno lada kine kinoyawan haka jing khawai song kurim ki ya sha jing it farsi lade unong let kurim kumno kini ki breu ka ba kiawan haka jing song kurim mar ki sha jing it kalong ka ke ba phla te hang ne pat u farsi ru u ya thu lu paru ba anda une unong let kurim anda ya une unong let kurim an sim no hang ta ki sodon sibun ki sngi jong ki jing sha jing it te kane ka de jing batai ba na kane ka lenong ka ba ar ngi ka jing ya per jong kini ki jing hika jong Jisu hab ki arteli ba u Jisu u ya ju ya jan mat kini ki breu ki ba pop unam kan taj ya ki handai kini ki no hika balang ki ba sngi wala de kini ki ba hok ki kan taj ya ki te la pipet hadu menta menne le se phila ban ui ha ki ba bun ki benta ya ki jing ya per le se ki jing hika niam don se na pedang ki breu ki ba ken ba kini ki breu ki long ki ba jaklia ki breu jong ka perthai kim kwa ban pedang ki ha ying mane lane ki kwa ban kan taj ya ki kane hadu menta mane ka don kata ka jing ya per te kum ngi kristan ki pet ki ke jing kai jong Jisu ka ba ngi yo nang ne ba ulet bat ki ya ju ejan bat ki nom kan taj ya ki te kane ka de jing kai ba ngi yo na kane ngi ta ko ble shi bon ya ban shan ke to ka jing pen batai jong pi ya ka jing long jong Jisu uba ya le persha ya kata ka jinglong jong ki breu ki ba hak hak kam niam mo Jisu le persai kita ba kani kam dei ka ba phide ban le phide ban pen kalai kini ba ro to khum le shibon ya ban shan king ni ya chu kham sa khamat
bangin kelinai ala ke jing sung tho jong pi ala ka sngi ka ba bot jong ka sngi jong ka ba lai sung ba penyerap sung tho le mengi kamta mi ki ba ya phai jong ni ka program jong ni ta kupleshu boni kita ki jingkeli ha kasi ka balai ngila ban ka jingkren shapang utrai jong ka sabaton te ha umar kas kalanong ka ba ar ka dekot ka ba ar lai ter hadu banda poi ka dekot ar pra hangne ngiyo iba ujisu bat kisin ran jong u ki yait lenti bat kila ya khed so keu hakasni sabaton kabapelong yakine ki parishi ban seo bitar yaki kimut ba u jisu bat kisan ran jong u ki kila penken ya kita ki hukum hinrei u jisu ulas dang ba batai bat u dakaba u ong ba umlele bat compare ban le katkum kajing don kam bat kajing kendu jong kibriu ha kasni sabaton kumba u David ulale ha kapor kabamenshwa te u jisu ula ong ru ba kasni sabaton kamut ban yarap ya kibriu kiba bat ban ngimdei ban long kita ki babu ya ki hakajing im chongki u jisu ru u don kata ka bor ban rai ya ka e ka ba ngidei ban le hakasni ka ba bha ngidei ban le bha ya ki briu hakasni sabaton ujisu ule bha ya ki briu hakasni sabaton umdei ba upengken ya ki hukum tingila ban yo iro ha umarkas kalanong kabalai karkhot kabanengkong hadu kaban riu kane kajing thu khana ka ya thu yangi bahangne ba ujisu upenkhia ya ubei ubriu hakasni sabaton kane kapenlong yakine ki pharisi ban seo bitar shushu but ujisu ulaong ba kalong kababha ban yarap yakiwe kibriu lane ban pin bha ya kajing im jongki hamala kasngi te ngila ban don kwe kata kajing kali hangi lane hangi wei pi wei ba hato kamlong mo kata kababha ban le bha ya kibriu hakasni sabaton kum kanuksa ngila ban yo I ha shapang ka khunlang shabang kane ka khunlang brod kaba ngila ban yo ya kajing shisha ki bang ngila ban pure ha ka ha u Matthias lenong ka bakhat ar ka dakot ka bakhat wei bat khat ar hangne ka ong ba ubriu ukham koridor ban ya ukhunlang brod te kumta ka bithi yangi ban le bha ya kibriu ha kasngi sabaton tekine ki arteli ki jingya thu khana hangne ki hikai yangi ba ngidei ban yarap ya kibriu katkum ka jing don kam jongki ha ka jing im jongki ngimdei ban bot tang ya kita ki ain ki ba pen king but claim da le bha ya ki wei kibriu tekane ka dei ka jing kanuksa ne ka jing snang yangi na kane ka lenong ka baar Pleshibun. Pleshibun ala gitu kajing pensung tho jong pi kham tam kajing pensung tho jong Jisu yakini ki jiu kinong parasi ki basung tho bakla ya kajing bat ya kasing sabatan ban mani ya kasing sabatan mo ki ong idi ban bat perking bangim dei ban le kum ni ngim dei ban le kum tai kasing sabatan ngidi ban ki jaka bangin sngau bha ngi sngau shapting ban dei ti kajing pensung tho jong Jisu ko ang ladang ile bha kasing sabatan ladang ile ka bha u Jisu pediang kata banyarap yo ba dok banyarap iki ba kordet banyarap iki ba dankam kata ka ka ba u Jisu wan ban pen I te kublai shibon alai ka tu jing pensung tho jong pi tin ya sho kham shakmat menta ngin pet sei ka sngi ka ba sao ba di kinjai in pensung tho ingi ka sngi ka ba sao ka jing hikai ka bangi la ban yo na tu ka sngi kublai shibon kasi ka ba sao ka ba dei ka jing thu khana ka ba la khle te hakane kasi ka ba sao don artli ki benta ka banengkong ka ba kren shapang ki kita kinong tho ki blawan here na Jerusalem ki ba mudui yo Jisu bat ka benta ka ba ar kren shapang ki kur jong Jisu te hakane ka si kane ka benta ka kren ka penban
bha bat ka penlit jingmut bha ka haga benta ka banekong kata kita kinong thok ki ba lawan hian a Jerusalem ki ba mudu yu Jisu tengin page ha ka kitab ka gospel jong Marcos ka lanong ka ba lai khot ka ba lai photer ter lara pipule laringi pule na ka dekhot ka ba arpo ter haduk lai pho ngin yo I ka jing ya shem ka jong kita ki nong hier ki nong tho na Jerusalem rangkat ber Jisu but ngin pet kumno ka jing ya keren ka jong ki te ha ka dekhot ka ba hat kot ka ba arpo ngin pule but kinong tho ke balawan hier na Jerusalem kila ong udon Belzebul but urang ba kiksut uba ube no ya kiksut te ha kan nekat khot ngiyo I ba kini kinong hier kat ba u Jisu u penkhia ki bapang ki wat dong mat ki mudui ba bat ki penkulmar jimut ki breu u Jisu udon kabor ksut kebaya delang bat ki ksut bat uyok kabor na une orang ba ksut Belzebul tang ba hanrei u Jisu u jubab da ka jingkeli bat ka deru ka jingkeli ka basisha ba kumno u beman u penjot yalade te ha ka dekhot ka ba arphulai pin yo I biang te haba u lakhot yaki ha u lakren yaki haki parsi kumno u soitan ula ban shop no ya u soitan namar kakam ka jong u boman ka de ban penram yu Jisu om yalade u soitan u kwa ban pensotho baklai ki breu ba udon ba u Jisu udon lang bat ki ksut udon ka jinga dei bat ki hande kane ka jing jubab ka jong u Jisu da ka jing kli kalong ka e ka ba pensotho ya ki breu ba u Jisu omdon ha ka liang ka jong ki boman ha kita ki ksut hande kapen kane ka jingkli kapen suthu bat kapen pau shi breu ba u Jisu udon kata ka jinga de ka ba kraw ha ukpa bat umen sim ba khoi ya ka ba ula ban le bat pen khia ki breu ki bapang bat le ki kampla ngi teng ro kum ki Kristan ngi don kane ka jing bishni habang I ya ki para Kristan ki ba le bha ki wei bat ngi wat dong bat penram ya ki bat ban pen kelai ka jing le bha jong ki sha ka jing sneu kum kine kinong tho ki balawan hian na Jerusalem ki ba mudu yo Jisu ba udon kata kabor sui ka ba ula ban pen khia ngin pedro ka pop ka bom la map shu habang I pule larang I pule sha kane ka kalnong ka sing ka basaw ka badon sharum ka kata ka pop ka bom la map shu bat kamut ayu hot ngi im ha ka pop but they tang namar ka snam ka jong Jisu ya ka ba ulawan hier chakne ka birthday ban yap namar ki pop ki jongi kata ngi don ka jingkermen ban im hot yo let's say ngi don kata ka pop ya ka bangi ngi le ya ka bangi ngi le hadu kapot bangi ngi don kata ka jing perkhat ba ublei umla mapshu yo let's say kino ki pop ki bangi perkhat ba ngi du jingkermen ba ublei shem lamap shu ngi henre ha bangi pet ngin pai na ka city ka banengkong jong Yonis kalanong ka banengkong ka khot ka ba khandai ngi I ba u Jisu ublei ulong u bakloi ban map ki pop ki jongi ka ba ong ha khot ka ba khandai ladangi plai ki pop jongi ulong ubayai ne bot ubahok ban map no ya ki pop ki jongi bat ban pen khut yangi na ka bom hok baro hi ni ba u Jisu ulong u blei u bakloi ban map ya ki pop la dangi wan sejan hakmat jong u ban plai ki pop ki jongi dala ki dot not ki jongi baro ulong u ba map ki pop ki jongi te kata ka pop ka bam la map shu la da pipule ha ka shane ha ka ne ka lenong ka badon sharom ka pen I shai ba ka pop ka bom la map shu ka de ka pop persya ya umen sim bakot
kine kinong here kinong tho ki balawan here na Jerusalem ki yo I ka jing le ka jong u Jisu but ki ken ya ka jing tre jong u men sim ba khoj kum ka jing tre u soitan ka jing kren ben u men sim ba khoj kata ka pop ya ka ba la map shu ka jing kan tat ya u men sim ba khoj kata ka pop ka bam la map shu te kata ka ba ngila ban yo na kene ka si ka ba sau but kum juru ba don na pedeng yo le sengi ngim yo ban don lang bat ki bat ngim yo ngim don kata ka jing ya shamba ngiyo I ya ka jing tre ka jong Jisu handre ngi ka jing im ka jong ngi hakine ki por ki ba menta kan don bet ka jing keren umen sim ba khoj utre be hapo jongi ba kloy yangi ban yara ban weng yangi na kata ka ba sniu ban bu yangi sha ka ba ba kata ka ko menta boleh si bon ek jai ka tu jing pen sang thuo jong pi ki jing kai jong Jisu ki ba phla ki ba le prasha ya ka ta ka jing long jong ka society ne ki ong ka social status tin phareng mo u le kalau kan ni nong dei ka jing ya kan ot na ka jing ya le controversy da pet ka jing im jong bre baman ka sngi ka ikni ka jing kai ko Jisu wan ya lam dei ikum ka sngo phla tamba ki dei tik kat kum ka jing batha jong u blai ban ha beneng tingin le ka sngi ba san na ka benta ka ba a jong ka to ka jing ya to khana ka bala khle but ngan yai beteng ya ka ai ka bai kin jai la no ang to na ngila ban syam ya ka hau Marcos ka nong ka ba lai khot ba ar phau ba ar phuai ani ka por I bai la ong kin jai ki nong le aniam ni ki nong tho na Jerusalem ki lawan ban mudoi bo Jisu don ni kata ka bor ksot dai kum juru ha ka jo ka por ki bahayeng bahasem ki kur jong Jisu ru ki sngu tho ba clash phang Jisu ki mut ba Jisu ula klebiet ula dan ka jing duna ka jing mut jang perkhat ladang ngila ban syam kata ha ka lenong ka balai jong Marcos ka khot ka ba arphau bar arphoi ka ong ni ti ki lawan sieng ka mut ki ni ki bahayeng ki bahasam ki kur ki hemmen ki me ka bar ki lawan sieng upat ba ti lawan langpat kat ba kim yo sho wat ya ka ban bam jing bam ti haba ki kur jong u ki laya bana ki lalet no bat ban bat ya u na ba ki ong ti brio sho jiayu Jisu tang por ban bam ru dan sho la jiayu la dan jing dunau la te brio sho aktin pharang la ban ong he's gone crazy mo kini kinong tho na Jerusalem ki ong bo Jisu la dan ka ka bor ksut ki bahayeng ki bahasem ru ki ong la dan ka ka jing duna tapi Jisu u im ha ka por ka ba le persha ya ka ka ba ki brio ki jule man kasngi u ya le persha ya kata ka jing ya le ka jing ya kan od ka jing ya kaja wan rai kita ki baro namar begini ki brio ki nong tho na Jerusalem ki kur jong u ki bahayeng bahasem kim sngu tho ya ka mon jong u blai ha ka jing im jong Jisu tilada pi phai bat nga Shang Marcos kalenong ka balai khat balai phuai do lai phusan ka ong ni ngan pulih ndiat habakum ta ti ki himmen himbo jong u bat ka kme jong u ki laya wan bat haba ki lanyeng shaba ki la pha ha u bat ki da khot no ya u tiu pat ba ula shong tawya re u bat ki la ong ha u hakmi ka kme jong me ba ki himmen himbo jong me habar ki awad ya me ula ya tho te ki uda ong kano ka kme jong a lani ki himmen himbo jong a te haba ki lakmi baro saudong ya ki ba shong tawya re u la ong hakmi ka kme jong a bat ki himmen jong a jong himmen himbo jong a naba unu nuru uban le ya kamon jong u blai uta ken ulong uai upara jong a bat ka para jong a bat ka kme de pieng ni u Jisu ong kumno uang naba unoru ubale ya kamon jong blai namar hakani ka por ki kur ki bahayeng bahasam kim pat sngu tho ka jing thmu jong ublai jong ukpa ublai ha ka jing im jong Jisu kinang mot ba Jisu la khlebet ula le ke tangka por ban bamjar dan sho bamjar sho ula
ula ya sakama kila sutho bakla henry ujisu ang pimpat sengu tho ko kor jonga ke ka kamram jonga ka kamram jonga kadeban le ya kaman jong ublay kata kade ka kamram jonga but uno ka bible ka ang ba uno ru ban le ya kaman jong ublay utage ni ulang upara jonga utage de humen jonga utage de kume jonga te pi ang ni ka jingle jong jisu ka long shisha ka ba pla kababo jengkeli habaro ki bre ki bai im kumjo ro menta ki jok ba menta ki jingle jong jisu ki long ki ba phla kim dei kat kum ka jingkwa jong ka kur jong phi kam le ka jingkwa jong ka jing ye im lang sa lang jong phi tang tang kan compare u jisu kwa e phi ru ba phen mi non ki ta ki jing smu tho jong phi ban im kat kum ka man jong blai ban ya le ki ta ki ba persha ya ka manjung mulai kum kita ki nong le niam ki nong tho na Jerusalem wat ki kor ki bahayang bahasam ru ki bas ngutho bakla ki nong parasi ki ba pet bakla ka jing hikai jong ublaish phang ka sabaton ter pon ki ba wat ikini ki jing bakla ne jisu ang lada phile ya ka manjonga ne ka manjong ublai phi ken phidei ki bala jet phi ken phidei ki para jonga phi ken phidei ki men phi ken phidei baro te kat ba phia pule gini ki sabat school na ka wei ka tayo sko ipat ai bo blay un ai phi ka ta ka men sim ban wat yala de ba a try ngadan kam ban im kum ba im ma me ngadan kam ba men pen pau shai ka ta ka mon jong me ha ka jing im jonga to blay ko khu ya phi kat ba phi tang yai pet na ka wei ka pos ko ipat gini ki program jongi baru blay ko khu ya phi baro te shwa ban ngi ne pen kot ala kwa man ker pa di ban shan ban sngob ha pen kot ngi ka jing doi tong yat vai ko pa su ham nang sin pat ko try sama nang we me ne clip mat ko try ke jing arab ko jung me ke jidon lam rakat ko jung me lor jung i we barok kum jur ko try para kristan barok ko try ba ya pe ne ko por tin ke jung me ko try arab ko khu me ngi we barok ko try ba ki ne ke sumbo jing prakat ko try ne ka por ba ngi ya sngeor ma tin ke jung me ai ba kin la ban pran kam jung sa jung mut prakat su ki trabab ko try pop like la ki jung i ba pin su si me hamana clip mat na mar ekene borok ko try ngi pan ha kerteng jung me uji su tiang tam ban ta hadu ki arta bobom jukur ru amen